megalayapost.news. Kitrai berginunya kali pigam tang bagi mat ya kijung halor kijung syak ni ya kamai kaji jongki da kibri bom dei trai jela Henry kila syak pentut ru hakalet kawan tang na kadau bakim pat yo ikikot kisla halor kijung bit jing biang jong ka kali lani ka fitness wat hadian bakila dabban le fitness ya ki kali na katunat DTU kabala penlong pat iki pulin banbat iki kali jongki bar bandan ru da ka kuna iki kali bom biang ka fitness. Halor kani ka jing jong kinongnya berkitrai pick up na kalyang ka kenhun Riboy Commercial Pick Up Owner and Driver Association hapo ka jing ilam samlastan wel mani kom president kilalet sendan bani kendu yaw district transport officer ka Riboy uba ai karmon bat wat jing shai balai bahab ban bat slam ya ki fitness kali parhadian bakila pendap lut ya ki jing don kam hapo crunch kilal pathai kobor na kalyang president ka kenhun samlastan wel mani ulaya thu baka jing bat iki kot fitness kali da katna DTO parhadian bladep ban penbiang lut ya ki kot kisla wat ban siru ya kapisa lawan ra shibun ka jing hakalenti kamai kaji jongki barkani kadai ka wain ki jing kabakum kinongnya kali pikam kiman menta shushu ulaya thuru ka jing bom pat yo ka kot fitness kali kelapan long pat ki pulen bakin bat iki kali jongki barhab ban siu ka pisa warhadian bakila daban pensha helor ka jing perslam da katna DTU usam lastan wel mani ula pentip bahagani ka jing kendu DTU la pensha ba jing slam ban yo ka fitness kali na ka office jong u ka dailing ba ka jing betha da ki bor bahalor bat ula ongru ba ka kenhun kan pha da ka jing tho ban ujor halor kijing kibaki mat kana baun yo banekran bat penben bat kibor bahalor kembali bat kini kejingan jungin kalian jong ka Riboy Commercial Pick Up Owner and Driver Association iwan kasih kami ha office DTO ban pan sai halor ka jing bom pas ya ka fitness jong kali kijongi bamentala arnai lai benai kadon kini kejing bom pas ya ki fitness wal ada ngi la persang ban apply ya ki fitness jong kali jungi nang ni na po office jong DTO nang ni na po Riboy district tentasi la yo banyak kendu ya u DTO amin padu ujur kajing don lang jong MBI de ni la yo kajing sai halor kajing kwa ka jungi kajing persai na kaliang jong office jong DTO tentang si wong ba kani kadai ka put order ka bawan na kata ki bor ki halor de nilai turun baik baik bat kani ka phang ba idon ki kali pada ki ba yo ya ka registration ML05 nang kinasulong kila ban pas ya kani ka fitness kap bagi kali jungi nang mina po Riboy pada ki pada ML10 kimyo ya ka fitness dengi bu sing clear ya kata balai kalong kota nama ki kali jungi hang ni ha jela me kale ngila banam moro kawai ka jela me kale ha ka bede bat kini ki pick up ki bolero max pick up karkom snai ki bodi ka dei kumju kamdon mereka baper paro salensar ngi sna lut kumju bede bat ka bodi ke kiwei pat de ki district kum sa is kasihil kila badio fitness kat bamang yang ning mla badio fitness te u DTO ula om yangi ula ai kata sing sai ba persang ban wat jing tip balai sata la ban pas balai san mla ban pas te bat sa weru om ba jing sai nak leng jong ingin kwa re ban strict kan nama bang itip ha bagi kali jong ki ba bon ki ba kit ya ki mar ki ba sting ki ba kit ya ki Mario Marhan kum ki katun kum ong no kasiar la da pensna ka bodi ka ba ritro kum kamlong re ban thap te ki ba kit ya ki kini ki chips ro lani ki ki body ki ba lada krishna than hadu ko barit ro kamla ban long kota ji sang ide hi ban ailat de lada auto bru bucket overload da usna makna ka body ka barit makna ro da thap da kinar ki ba khia te ka katar long overload hi de nomor kata kam do ji sa kam don ro problem bak kali jongpi de wala kata ro ong ban kaliang jungu uang ba ingin ai ka komplain ka office ka jongku ba in tho ka city alor kani ka mat ka bangi ka du ya kani ka sing but unsa uang ba unsa penbek ya kani ka benta but katbala un yele ban irap tenak yang jongi ngi dokumen habang yo ya kini ki officer ki bakloi ban sngap ya ka sing ka jongi kum ki nong kamai ki nong belasi ki babu kali ki bahap ban siu ya ki rampisa de ngidap da kajing dokumen bangi ngi scam ba nakaliang jong ka office jong DTO nami na ko Riboy district un ai yangi kata kajing rap kum ba ulaong bat ngi scam bangin yo ya kata kajing trilang hapreng jongi bat jong u tang kita ki kentin ki nakaliang jong ngadon ban snolang kat kum ga jingtip jongi nakaliang ka ason te kala don kum ba arnai tam dan mereka bagajing cek pada asrop nakaliang ka department jong polis pada ki pandai ikut selaman ke don ka checking haba ka checking te haba gilak ba kamdon ka fitness ke babiang te kin bar de kin ngat be ka jing sa fine nomor ba kun
ki member jungi ki balangat hak ta ka apot ki phone denga te naong ki ba pensyai ki police ro ba nakaliang jong ka office jong BTO hadu menta ki patla ban pasal fitness dan ri wala kataro wala da ki la persang ban pensyai ro ita ibai ti hab aibe te kan ni kalau ka kakta ga nyangi ki babla mo babla smi te ka pa ketika jige ba ni kendo to upan ukem pan por nagi uang ba la dalong ka bala pha no ka sithi kham koloi nang ba ma u un la ban ra ya ta komplain jungi sa ki bor ki bahalor ba un pen bet no kham koloi kani ka kam te uang hagri sisni arsi ingin saya kenduk biang bat ki uang ta bede berkata hak bede bat ki tulis pada ngi keren sai te ba abang nang ni ni pala ban yo ki dokumen ki ba biang kumno ngi la ban pendi ha haki kenya ta ka kot kesla ka ba biang te namar kata ngi kerpat kenya ka police department ro ba shwa bakan sim action ya ki driver la ne ki kali ki jongi ba hero kin so thole me kata ka jing jongi kan namar pa kan kam dei ka jing le knang ga jongi ni nak liang jongi ki try kali nya le ban pen biang re bangin yo te da ka ingin pen i kenya ta ki kot kesla sa ki police mo ki badan ha jaka ba per ban sek kali jongi kata ka jing ka bang ni do kan kwa kan ban police ro kin so thole Meghalaya Post.news